정부 트라이긴남 야차테 샤세요 샤농바바 구정부트라 알레기 구수블레이 다치는 공인화 만든 사와 진기 만든 사와 진기 두배 사우롱 다 개뚜드라이 사우롱 다 개뚜드라이 인낭야 쳤어요 인낭야 쳤어요 세연 이든 나 정부 드라이 인낭 야차테 샤세 구정부가 이기고 우생해 또 견딜 남편과 은가 그때 우드라이 글래 은가 그때 우드라이 글래 바벨름 If you try, I will give you try. Im nang ya sha seyon, seyon iken na 정부. Try im nang ya sha te sha seyon, sha nong ba ba ku 정부 try. Saya himnanya shaseyo seyo itena 정부 라이긴나 야차테 shaseyo 샤농바바 구정부가 젠와이야 온야이사 갓바샤 Im nang ya shakaribukan Im nang ya shakaribukan Ribatnya Om juga ribat yang om juga Im nang ya shaseyon seyon iken na 정부 인난야 샤세요 세연 이든 나 정부 라인나 야샤테 샤세요 샤농바 바구 정부가 Nang teng kenembar juruai ke basispa iway. Aku mi uan hauo Nendagin diw na yau Natoya Nahagat sakti
Nang petengnya gambar jewai, kaba ars pa riu pupra, ars pa niu pun riu. Rai Tuhan menkerpuyani, nakapun kajing ai Nang yepteng ke nembar jawai kapal laispa kendai.
thấy mê lo khắp Nang yap tengken bar jerwai keba saus pa saupo ars saus pa saupo saus pa arp kendai.
iso jong kajing yap kilo ikut babek bapa syari jong alam yaga yalam goyalam ningsim bapa yalam goyalam ningsim bapa yalam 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 yang nasyayik ipa usoy tanpa pat kajing jo itwa banding syaka banjo pada nistak kagaman pa hanen tihok yalam yanga yalam goyalam ningsim bapa yalam goyalam ningsim bapa yalam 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 yang nasyayik ipa Kedua saksi sirkan di kabalay. usoy tanpa pat kajing lo ikwa banring syaka banjo pada istat yang aman pa hanen tihok yalam yanga yalam goyalam ningsim bapa yalam goyalam ningsim bapa yalam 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 yang nasyayik ipa Halo upil green barang yalam yanga yalam goyalam ningsim bapa yalam goyalam ningsim bapa yalam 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 yang nasyayik ipa Tungin ruai sakawe kijing ruai Lais pak khat sau Donut jonga laka tungit tempul jongmea Ai kan long donut jong nalaka tungit tempul jong Jesus
sin ngin ruai kan hat kabalai Tubuhkan yakin jeri Dopelah kangen sindi Ngalatan Bansyok hajing duk Atuan Jing syai kasih nakabentang kaburang kasulay. Amen. Haga besdang haga kejan mit ipdang sobha ya ki prabangai baro ki balala banya poilang saisin haga kejaka nagam dag jing sikir blay jongi priang sobha nadu ki pastor profesor ki dikhod ki delegates rangba bajing sang kentai priang sobha ya ki weipat ki prabangai jongi ki balala banya don rekat bangi haga kepor dan subha ya ki artli ki choir ki balala menandron dekat bangi naga kerdam society barkari boy mingi presbytery union komjuru hagane ke por ki penpau barngi ai kublei ya ka society belang kerdam ka balai lam yangi hagi jirwai penraham mensim to blei undon dekat lem barpi Kom kasih society kapor kalania ngina sedang no ya kena kejing sekri blay kejongi harga por da kabangin yarwai lang kana majirwai kabalai spa Andrew Peusau kana majirwai kabalai spa Andrew Peusau bad kabalai spa Andrew Busan. We shall sing hymn number 364. Kat no tiang ban syanya hau bad ban pediang ke ketin buai ban ngai ha ke kular jong u ban tiap ru budai utrai andala kene jing ruai ngasapa ban khot ya itin besan em karmalki bain pen sngo pedeng jengi nang ketin ke jong blai ban lam yangi ha ke jing duai ngin jiruai kene ma jiruai kabalai spa Andrew Peusau.
Nasyanya wapatun das nampakon hantangan lecita cinget pangan yo likum kayon Yesus Yesus dengasyanya long bashi shangalashen Yesus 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 kotor dan kami nasyanya Hojatyan Bansyanya Nagapo Banyolakin Dagaba Yang namu Jisu Jim Suk Jim Men Bat Jim In Jisu Jisu Dengasyanya Lok Bashi Shangalashen Jisu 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 kotor dan kami nasyanya Nas ngelsu ngalabang syanya Jisu lok bagen say ngadipru unlong lempatnya adupa berdaikan wan Jisu Jisu dengasyanya lok bashi shangalashen Jisu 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 kotor dan kami nasyanya Kajing puli nakaktin kajong blay hakan ka janmit kalong nakakitab kikam ki apostol kalong ka baar dekot ka baar hudu ka banyo nang ta naka lenong ka balay nang ka ju ka kitab dekot basipo hadu kalay. The reading Bible this evening is taken from the book of Revelation, chapter 2, verses 2 up to 7, then chapter 3, verses 10 up to 13. Nga itu ia ki jingle jongpa bat ia ka jingle minot bat ka jing ia sya jongpa bat ba pamla ban sya su ia ki busneu bat phala tunju yit ia kita ki boong baki long ki apostol bat kim long te phala syam ia ki balam ler bat padon ka jing ia sya bat pha Obat palasya nak menta ke kerteng jonga, bat pam semlos ngutai yan. Nrei ngadon kane ke persya epa, bapala no ya kajing jong pa ke ningkong. Tuken mau nomor kata nang no palaham, bat tu kelah ke bamut,
batule ya kita kijingle ki boningkong lem kumta ngawan kloya pa ban ngan pen kan ria no ya kading penjeng serak jongpa na kajaka jongka lada pham kla ka bomot ndrei ngadon kane ndrei kane phadon bapasyun ya ki jingle jong kita ki Nikolai tia ya ki bangaru asyun jar wadon ke skor tu uns ngau ya ke bo mensim uong ha kita ki balang au bajob au tau bajob ngan ai ha uban bam no uding jong kacing em ubalong ha ka paradise ublei naba palaris kam ya kaktien ka jeng yaisya jonga tingaru ngan ri kendong ya pa na kata kapor jong ka jeng tenju kaban sajialong ha ka pertai barok away ban tenju kainya kita ki bosyong ha kandau akmi ngawan kloy tubat skam ya kata ka bapadon mau nunuru unon sim ya kapan singat jong pa uta ubajob ngan penlong urijit ya hakajiang ublay jonga te un ommi no su sabar bat ngan tho halor jong ya ke kerteng ublay jonga bat ya ke kerteng jong katakan nongba ublay jonga ka Jerusalem batmai ka bawan hiar na pedeng na ublay jonga bat ya ta kerteng ka kerteng jonga ngabatmai ublay ngurku ya ke bapuli bat syak skor ya ketien ke jong tungnya pendam hak jeng duai ku pa jongi ubah peneng melong ublay jongi ubah krau bat omdon chu ki wei bat ki blay ki bakham krau bor man yame baki kherop bat ki serap ki dam bat ki mane yame ngiru kumu pailang jong ka sinat ya don lang ne naduki pastor ki dongkit kam ki khot bat ki delegate kum jur ki youth participant ni dang don thang ne ha pedeng jong kan ka jing sang sinat mat ni aingu ya me bangela mat ki jing kerku ki bakodor e jong me ha ka bangela yo pan pendap sibun ki kam ngi duai ke jing snai ke jong me ya ke jing don rangkat jong me bo menyelam ya la ke jong ke sinat ke jong me bagi kam barok ki bangila yakut ngilai rai nadu ke jing seng kentai sinat bat ki rang ba ro kumju kinyo ban pentri kam hakana ke sedam ke pementa ngi duai ke jing snai ke jing don rangkat jong me kan rat hakani ka por ba khlemat kumne kum bangilong kum kinong pop ki bajot bat ki berem ring aingu ya mekan rat i melis nei ban penlong ngi kumba ngilong den amar ke jing i ke jong me lamba kas nam ba kodor e jong me kan rat pom la penjau halor juga ding pena penyo pad hangi ka hok wan hakmat ki slak jat ki bakhuj e jong me kan rat kerku yang ni kecing don lang jungi kum kasinot rengkat mat ki para bangai bi ki badon hakan ka balang hamket ai ba kan ka jing wan yu kejat jong ka jiasan sinot hakan ka balang kan long ka jing kerku kan rab ya ka balang ngene ka wei pegawai karempi yang kristan mat ni duai ka jing isnai jong me ba usnam unlong snam jong ka jing kerku baki jingkar kukin wan tu ya ki yeng ki sam ki jong ki kan rat bakin sung tu ya ki jing don ki jong me kan rat bat hakane ka por kan rat hakabas dang jong ki jing syakri ki jong ni don kam ki jing kristian bor ki jong me ki jing alam ki jong me kan rat nadu bus dang ki nong sim benta baro hakane ka jing seng ka bamenta o ni don hakane ka chan mit kan rat yo syakri jong me Reverend L.S. Nong Plang iban sapun sngau ngi ka kubor ka tien ke jong me
Ngidon ka jingej bagi jing pan krek baro kidai ki jong buriu. Hanrei ka jubab jong thlej kan long ka jong me. Syakri jong meru uns ngau kan rap i. Kat bangadang ya lap ya ka gospel. Aingan ngau ya ka bor jong ka. Mamangingin yo syem ya ka jing kendo. Teru men syem bok hangi kan rat. Hakan ka por ba klip mat ka pamta. Isanya lut hamai ki baro ki bentai ka por ka badang sa jong ka jing syakri ka jong kan rat i. Mat kan mau ingi ha ka bang sangalit no. Nakani ka jing sang sinot kan rat i. Adulah syai ka sengi bangin siyo man pendap i jing syakri ka jong i. Pat mangin selik pai no nakani ka jing sang sinot. Ringkat ba ki jing bam ki bagan jam sem kan rat i. Pat kum juro sa hisen ngidwai ka jing kerku jong mai kan ka balang. Bah bangi upai lang jong ki sinot uselik pai no nang ne kan rat. Ndre maki kinyok mat ya ki jing kerku lang ba ki jing bam ki bagan jam sem. Ayungan ong kmat jong tos ngau jing khot kerpa. Dami senai rupan maaf ki jing palat ki babon ka jing em ka jing e. Ka bangi jong pusong si ka mon ka jong me kan rat. Pat dei tang kerteng ka ba em. Ka kerteng ka ba don bor. Ujiso bolong nong pun em jong e. Idam ngi pan bangi kerpat ya kini. Menta bahala kertaru. Amin. Kublai bun ya pi tum san em karmarki. Lama kejung sengau kejung pi ya kekrin kejung blai. Ilam yang i ha kejung dowai de. Kublai undon dekat bat pi. Mentangan in poi syaka we pat kejung syakri kejung i. Ta kalong bangin lum ya kejung aingu. Te kat bangin dang lum ya kejung aingu. Kat baki asyar kedang lum ya kejung aingu. Tengah subhan khot ya ka kerdam society bad ya karib hoi mingi Presbyterian Union stan koyar ba pen sobha ban ai ya ka jingruai jong phi iwe hadin ba ki asyar ka leda ben lum ya ka jing ayu nga subhan khot ya itun basan FL imli bidai we na ki fraternal delegate jong ka KJP synod sangi bain sobha ban pen kentang ya ka jing aingu yak na por ngin lom ya ka aingu
hằng lấy ba là sen ha cả bờ thế kỳ dinh tin du buồn giật kỳ kinh rê kỳ dinh nhà lê ca dinh im buồn ru con buồn giật kỳ shle Nadu ki porba ya ka try ulaseng hap deng ba buồn jing tin ju ka yen kung usay hon ba sa dem hap thei im ka kerte kat ba ki por ki ayong ki nang kala kat ba nang yat upas nang gilta ki at ki temba nga day ban ling ba walang ka im ha du menta kat ba jing e jing ya le bun ki nang man jing e kristan ru ka nang sa hadu kasima kan du tra jisu unwa jing e ka day menang yai sa wala jing e menjat kiba haki eryong ba shirkei ka jing im Ngin ong kim ra hala nung rim ngin yai nes ken bor usay tan di ban pende akhir kasih kum nong job hakmat utrai ngin yen para musim tot pitu yala jinge kat bagis nem kinawan nam le yala gilin ti jing im bangin yak ginang pende balang ulay bakan roy bakan naman jingeng kristan ay bakan nang san hadu kata ka ayom ba utrai jisu unwan kat bagi purki ayom ki nang kala kat barang yad umas nang kita ki at kitang mga naiman yan lingma balang ka im hadu menta kat ba jing e jing ya le bun ki nang wan jing e kristan ru ka nang san hadu kasima hadu utrai jisu unwan jinge kadai menang yai sa wala jinge menjat kiba haki eryong ba shirkei ka jing im ngin ong ken ra hala nung rim ngin yai nes ken bor usay tan di ban pende akhir kasih kum nong job hakmat utrai ngin yen
shall minta la jotya ban sa ki shaka perthei baro purom play ula pinpa jing te brau kapok ani kipin kalam sha jing ya patrin gurten jisu long uba don won u ai hani jing pin jing at nun u presapin em yani dongin long at nun dal jing men ni nong shun yani ban penyak pengo Shau Jesu Christ utra tunin pa Yin Kristan hakis ibamda ban siya prible ng rinsa Nawar bangin doon kabor mensin siya ublay iklet malpan Kung kikun ublay tongin yenska Wanong kinrajong pertay Lasis pa utway na marjong ni Labelay luda ublay Jinglan nun Ukristapin emyani Dongin long lan nun Daljik mani Bunong syun Yang iban penyakin mo Siya Jesu Christ utran Dongin pa Atras nhìn lòng kum esta Dai tu pin sai pha Da jing shlu kum ki shi pai twa Jing lai nun U Christ yin rin la Lapin em yani Dongin long lan nun Da jing men ni Bunong syun Yang iban penyapin ngo Siya Jesu Christ utran Dongin pa Siya Jesu Christ utran Dongin pa Trong me try me long chi sha try blay ba crow me long ba khuj ma de tang me try blay bang ide bani ro me thawi ka baneng ma de khndo me thawi ki ba don ha ka ne ka perthei me thaw yang ki brew bangin sanshara ka me la kar khur I kam ki jongi ki bang man la ka sngi hoi kita ki jingkar khu ki jong me si bentangi wan ra ha ka ne ka por
nak mentah mami ko kan rat men isnai bat pen kentang ya ki bakin long ki babiet ban pen trikam hapo kasinat trai jisu be ye kerkhuru ko kan rat ya ko we pakawe ti walano bat kum juru ba men ai atrai ka bor ka jong men sim jong me mon pen su thu yang hi kum no bangin nang ban ai je kam ka jong me kerkhuru ko trai ya ko we ka long yeng bat baro ki badan ka ni ka por menta ha kerteng badan bor ka jong trai jong Yesus Kristus ni pan menta sebom ju kodro amen. Nge penpau ke jing sengu ya itu san FL Imli e bala duai penkentang ya gini ke jing ai ke berjengi sa kam ke jong trai to blay unkur ku phi tum san nge ai ku blay ru ya kerdam society bar kari boy mingi si on standing goyar ke bala pen sawan bagi sur batiang ke jong phi ha gani ke por to blay unkur ku phi ya be penang san nagapo si kapor hagaliang jong kisur jing ruai hagane ga janmit nge singau kemen banyu i ya ga jing don jong i pastor LS Nong Plang ibaga sinod kala syanya hai naga banta ban keren long bai ga subject baga sinod kalabu de hagane kapon pediang subhai pi pastor wada pedeng jong gajing ya kisngi kisnem gerta ki jong pi bat kamjuru pedeng jing no jong kamet dan re pela penkongu ilade ban syem ya gane kebenta ka bakrau hagane janmit na kebenta ban ya sam pedeng jongi ya ga kubur ka kdin ki jong blai long ba gane subject Tengingai skam hagane ke por babaro ngin syashkor ya kabaki ya kabaka ki ya kabai pastor in yalam yangi long ba gane ke subject kabaong kabalang hagisngi jong ki jing bat ki jing tenjo te hagane ke por haswa ya i pastor in syem ya laga jong benta berkumjuru kum ka jing penkret hagadunut ke jong i na ka mata ban yang ban sim ya kene benta dong ini ruai biang kanamba juruai ka ba arspa san pewar kanamba juruai ka ba arspa san pewar. Let us sing hymn number 252. Hadin kene juruai ngasuphaban khot ya pastor ya ka ban sim ya kene ka benta. Let
don rengkat hangaru ai boreng sim hangaru ai boreng sim atrai Jesu atrai Jesu lembat syakri klotoki lembat syakri klotoki Wangan ya lap ya ka gospel aingan skau ka borjongga aingan skau ka borjongga bagi brilken shen drinken du te umen sembung hanga te umen sembung hanga atrai Jesu atrai Jesu lembat syakri klotoki lembat syakri klotoki ai banang ya lap nong ben ibu korben daki bapo korben daki bapo bakin ye haukin ko yo adu joting kin ngom yo adu joting kin ngom atrai Jesu atrai Jesu lembat syakri klotoki lembat syakri klotoki Trong ini doa. Au blei bok pau jungi babenang. Kum karib hoi Presbyterian Synod. Ngion paulang khmat ke khat ke jing snei ke jung me kum bangilong. Haba me dem ban jingo nang to na ke khat beneng ke jung me. Meyu i yengi ki khon ki jung me. Bangedon lang hakene ke jaka ban syakri ban yaron pendon burom ya kerteng ke jumlah ngikir pat apa mentas ngeu ban don rengkat ban yalam ru ya kene ke jing syakri ke bangidon hakene ke po kam ha bangidon ru ban islok nagtien ke jongma halor kene ke subjek ke bag sinot ke penting to kerku yangi au nei ni pan ye kine baro ha ke kerteng ke jong trai nong pen im jing Jesus Christ amen. Reverend R.K. Mersing, moderator jung sinod ke jungi. Iba peniat uru ya kene ke jing syakri lang jungi ha kene ke por. Ki prap store, ki prop store, ki temen pesan ki jungi.
ki nong kit kam, kit khot ki delegates, jong ka jingaseng rangba jong ka sinot, bat kumju jong ka jingaseng gentei, ki youth participant, ki longkemi ki longkpa, ki khon samla, yapi ki choir members, but kumju yagini ki frontal delegates, but administrative secretary jong ke PCI ki be don rangkat bat ngi ha kenek por. Na kaliang jong nga ai khublei phi baro ha ke kerteng ke jong tribe onong pen MBA jong yu kiskures. Reverend moderator khublei shibun na kebantai kentin pediang sngubha bat kentin kerku kerdo ke jumpi nga. I am really inspired by the presence of our beloved fraternal delegates who have come from different units of the General Assembly of the Presbyterian Church in India. And especially for our administrative secretary, Reverend Kaya. May God bless you as you are here and when you leave from our synod. Convey our best wishes to your family and your synod the same. Ngapan pau ke jing sengau ya ka nomination committee bat ya ka synod hi barokoi na ka benta ka ne ka program ka ba phila shania hanga ban kren ya ka subject jing synod hang ne ha ka balang ha umket aingu yau blai namar ke jing kersen bor jung u bangadang la ban siem ya gene ke benta kabala syan ya hanga sisya ting teng ke don ke jing pen sngeu artetien namar ke jing nangno ha ke bormet ke bang sngeu thu halade dang hangene khatwei tering Senior Executive Secretary Jungi, Reverend Kipi Masyering Ilafun singa. Iong habang apej pastor. Imat kejingkeren subjek jungpi hamket kendai ke bekat do. Lapidang imru se kala stom yapi ikren kumta. Ngaruh hakini kendiat benai. Kibun haki jing pos new juga. Kibawan pau dei kini kibala klan no. Ngalaya tu haki kun. Ngong ba menin miet ngopos new benta. Di ki ong yang habakiwan pau kisuwan pau ni kidekeren. Tengok ong kisuan pau ki klem keren tiki ong oh tatum lele yang tatum lele timat ledak keren tumlong iman nai tengah sengau kumen bagi klem keren ngi aingu yau belai bang yo ya ke jinga seng snot ka ba art funio hangne ha ka balang umket pastorate ribhoi mengi presbytery hagan senam arhajar arpusan ngiduai boblei unang ya lambat kerku yak sinot kejungi nangne syakman arhajar senam tam kabalang kaladon hagan kepercayai
hindrai ngiyo i baka percaya kala nang sneu bat kala nang jot ngi aingu yaw blay baka balang ka basisya kampat bakala hadu unta bat ngingay skam baka balang ka basisya ka bakentop ya ka sinot ka jongiru kan om bakala namar bakalong ka kenhon ka ba yaiba ya ka ding pernah ka subjek ya ka baka sinot kala jiet kalong ka balang hakisngi jongki jing bat jing tenju. The church in the days of turbulence, in the days of problems, in the days of difficulties, in the days of tests, and you can say in short, the church at the time of crisis. The church at the time of crisis. Kapalang hagisngi jung ki jing bat jing tenju. Ngai ngo yaw blay. Mahapo kesinot ngiladon praphew hajar tam. Hindray ngidang mahat ya ka jingi ka jingyalong kaway bat ka jingi syakri lang kumne halade hinga sngew bakane ka day ka kamba ladam day ka kamba kalong gabae kabala bante song yangi daki preu prapeu hajartam nginduai kum kesinot baka kamba yung ki kamba kanang pau kanang ya hagasinot kajumi kamtam hagini kisngi yung ki jing bat kisngi yung ki jing tinju angay habang inyarway lang ya ka koros kabagan jaman sim ka jing sawa kan sawa tang hapo puot yung ka sinot kan sawa syabar yung ka sinot hagajing persyang yung aban pankre ya kene ka subject ngalapan syong nung rim nagaktiin ka yung blay nagasiti siya ki Hebrew katway kalanong dukhat life hunriw life kunday kiktiin hagini dukhat ki kren kumne hinray ki way pat kilayo ki jing tenju da ki jinger ki bensat bat ki jing sampat sisyan olor kata da ki jing kombat kay jing set bendi la lant mau yaki la ot arliang da kurat yaki la pensyoy yaki la penyap yaki da ka waj lam kila yaj keleng hagisni lang berot bad hagisni belang bakerdo yaki bala pensyitom sat yaki bala lek beny yaki baga percaya kembit banyo kita yaj sakmaha kiriklau bat kilom bat ki krem bat ki tleu ke kendeu katokat ne pang gane ke siti lathok nang ye gane ke siti na kabanta kita ki Kristen kibala imha kapateng kabaar second generation Christians yagane la pensyong nong rim na ka Hebrew arlay kabaong kumno ngingin yo latken
ladangi lendet ya ke jing pen imbo krau kata-kata. Habal keren ya ka haga menkong. Dau try lapen scam ya ka hangi da kita ki balayo sneu. Kene kan hon kadai ka bas sneu thu syapang ke jing Kristan. Hinrei ka badon kam yaki kalong. Ba kimdei ban perkhat kena. Hinrei bikin perkhat rangba ha ke jinge dei bat ke jinge. Token mau kuno kalalong bat phi ha ke por mensua. Ha kitu kisngi hadin ba ke jing syayu belai kala teng syanya phi. Phila sya sitom sibun ke penban phim syam la sya jo. Kane ke sithi ka kwa bakane ka paten ka baar. Kan pai sekisngi ki bala lekno. Ban tip ya ka ka bala jaha ka paten ka banengkong. Nang bikin yo mensim ban tur skmat. To kan mau ya kinong yalam jumpi. Ki ba mensua. Ki ba keren hapi ya ka khubor blai. To daperkhat kumno kila bat kila yam bat pertu bot ya ki jingai jungki ne ha ki jingai seng khatwei bije ha ka jingai seng thung pastor nilai pule ya ka history ka jing bat ka jing syakri jong Reverend SWM. Token mau ya ki nong yalam jumpi. Ki ba mensua. Ki bala keren hapi ya ko khubor ulai. To da perkhat kumno kila bat kila yam. Bat pertu bot ya ka jinget jumpi. Ila yaine haga jingai hadu kasngi kabakadu ki para bangai bi ngimtep sakkan no kilometer ngidang dai ban teng ya ka jingai lenti jingui kum ki pilgrim ban ngin hap ban ya langba kan ka subjek kapalang hakisngi jung ki jing bat jing tinju kawai ka balai yarap ya ki Bible commentator bantep ya ka por bala tho ya gane ka shiti kadai na ka por jung ka jing sya pen stomben la kren syai bakala don ka por ha ka kita kinong yalam kila dai ban yap namar ke jinget ke jumpi kila yap namar ke jinget ke jumpi hau Jesus Christ kila yap namar bakila syakri hau Jesus Christ kila yap namar bagi plak ki yalap ya ke gospel jung Jesus Christ. Kasyai bha bagane ka kanhun ka baar. Kampat kendo ne kampat mat ya kata ke jingsya penstom ne jingsya penyam ben. Namar la ong hagane ke sithi. Phempat yele persya habandam isnam. Ngasngeu bakalong kumju ingi kum kesinot. Ngempat ye kendo i kita ki jing ngidang laj ban yale hadu bendami isnam ngidang laj ban yale persya
haban dalam Islam. Hoj hateng kadon kajing syak keren ben, kajing syak leben, kajing syak keni ia kajing don jing em, henrei ngem padu no ia kajing kemen. Kene kasithi ka airu ia kajing maham, ia kene ka kenhun Kristan. Bahkan saya kendo ia kajing pen sistem ben ka basyarkai. Hakisni ki banwan. Ngimtip ki para bangit haki jinglong jingman jong kene ke percaya hindrai i kumbaki dak kisien kinang jan na kabenta jong abat jong pi bang ngimla benlai na ki jing haki jing im ke jungi la antat balatho ya kene ke siti hakapor jong patsyanero hakas nem rupusaw hadin ukris ne hakapor patsya domisyan hakas nem prapsan hadin ukris kidonru kibaong bakadei hakas nem prapho hadin ukris namar bakane kas nem prapho ka kham yajan bat kapor jong domisyan habasim kelom na kibabon kijing patang kabakut kalom balatho ya kene ke sithi syaki Hebrew the way na kinohikai bakraw great teacher syaka kanhon kabaret jong ki Kristan harum uday unohikai jong ki hakisngi ki baum la syu ban ya don rengkat batki udon kajing sngew munsin yo bakin sya rong no haka umsaw yo bakamon jungki kandem sya ka babakla yo ki toit lang bat ki jing thala jung ka pertai yo bakin lenno ya ka jinge kum ta ula tho bat pha syaki ya kene ka sithi nong tho dala deu khot ya kene ka sithi ka jing sneng ka jing kentu ka jing peni ka bakan jaman sim ka kerteng jong ka sithi ha ka basdang kalong syaki Hebrew om syam lak kedeu ya ka kerteng unong tho tau organ ubala im khat nyeu khat pras spa snem mensyua ong yau bala tho ya kene ke sithi syaki Hebrew tang blei betep ngadang kan mausa bengindangi pulih hasora ba bolong prinsipal ha kita por di Reverend H.M. Rapthap i ong ya kata geju ketin batang ublei betep yau breu batho ya kene ke sithi syaki Hebrew ki ai kita kisngi jung ki jing bat jing tunju kisngi jung ki jing bat jing tunju ngila ban ong bagi dei kisngi ki basusat kisngi ki ba kisngi ki ba penlango bat ki ba pendumboj kisngi jong ki jingkela kisngi ki ba dei ban ai ya karai kisngi jong ki jing yale kisngi jong ki jing tenjo kisngi jong ka jing perang kisngi jong ka jing bisyar bat kisngi jong ka jing sya shitom kisngi ban yo i ka jing kelon bat ka jing yang jong ka palang
ka khot yangi hak ne por habangi don hagi sngi jung ki jing bat ki jing tenju ka long bangin yo iru ya ka jing yang bat ka jing kelon jung ka balang kita jadi ki sngi jung ki jing ki sngi ki bala ban yo ya ka bor jung ka balang sngi ki bangila ruban yui ya ka bor bat ya ka jingklan jung ka balang hak ka bangidon bangin yui ya ka jing start jung ka balang bangin yui ya ka jinget jung ka balang bat bangin yui ru ya ka jinglong sim jung ka balang kabangin laban yo isyai ya ke jinglong mensim jung ke balang day hagi sngi jung ke jing bat ki jing tenjo ke balang ke don hagi sngi jung ke jing ki wen jing kau jing bitar jing bom syak sensyar jing penkulmar kebalang kadon ke por bagi ki kelang kadon ke por ke badon kam ngidon haka turning point haka por ke badon kam hak jingnya day bat kebalang kadon hak por baka habban kertiang den kadon hak por ban pech khmat bat hak ju ke por ban pai saudong ton arau kebalang hak sngi jung ki jing bat ki sngi jung ki jing tenjo namar ka jing mi jung ki jing ja ki bakam syam la poi perkhan nek mi lenti nilai long ba tu ka covid ndai kala pen kulmar sia ya ki jing mut ki jing perkhan jung kalau penkul mar yang wat ya ke jinget ke bangidon ru ini ain jet ne nom ya ain bun ki ya ke tukpor ya le adhar ne na ya le ne hinrei ni aingu yo blai bakito kila lej no ngakan mau ha ketuk por ki don sisya ki balang ki bepli ki belajan poi hau pot ban ya syong mar arlian kaliang ki badon adhar bat kaliang ke bomdon adhar ngila ban perkhan bat ngimtim ki pat ki ban saja ka banginang sing gendo pat nang ni khmat yo baka kampalat ban yo tau adhar yo baka kampalat ban yo tau covid te hinrei ngindu ai kum kasimap bat ngin syanya au ya ki sngi bat ki jingja ki badongwan ki bangim poi perkhan bat ki bangim khmi lenti kum kasinot ngi kwa baki balang baro hapo jongka kin laj na ki jingpang na ki jingtlot bat jingdu jing kerman ngi sngu thu syai baki jing bat ki jing tenju kila ban bampong
bat penyap siliang ya ke balang ke bengidon. Hapadang kini kijing sni ju kijing bat kijing tenjo ki besneu kapan perkhat inga ne habang syong subuh lada ke balang kaya kendu ya ke aksiden ong no lada kaya kendu ya ke aksiden kadon ha ke jing mensau subuh lada iban ra ya ka sya hospital bat namar bala kamjur ke jing place nam lada iban ra ya ka sya ICU rengkat bat ke oksigen kenpen perkhat ya nga mano benda apmet ya ka ngi pastor pemsyong dang long himlej apmet ngal sustom yala deru la snustom mano benlej kibon kini pastor jungi ki badang khlan prop store ngatharai ki tikenum ino ya kebalang hinrei la dam don meno nangi ti kejingis ngentei te ka kloi bah kejingis ngentei te kan lej be wala da ki dei ban ra bat lagi jung ki khun rut rukin lej te ladam don show te mat ngin hap ban ya pha nong no hap deng gi singi ju gi jing hap deng gi singi ju gi jing tenju ngin pha nong tip tau bangi ai nong pech kum noi kita ke balang ga pemensau yo ngidu thia ngidu dam mudur baka balang gadon hapdeng kisni yugi jing bat ki jing tenju hinrengin om dei bendo jing kermen ba ndagala yo ban syak smara hospital kan semi bat kan sawan pai rengkat bat kemet kebekoj kebekia haba kalayo ya kecing sumar kabalang kamla ban laj na kisngi jung ki jing bat jing tenjo ha ka jing yaj lenti jung ka ha ki spasnem ki banengkong jung kabalang hapo ka jing sensyar jung ka himarum la don shibon ki jing pen shitom ben bat jing pen yap ben ki kristan kamtam ha ki sngi jung tau pat shanero bat udom siya unong tho ya kisti si ki hebru don ke jing tumo ban kentu ban ai mensim ya ke balang ke badang senang sedang ke badang lung bat ke badang red bakin la ban yang skam ha ki jinge wat hapdeng kita ki jing pen stom bat jing pen yap ben kadon ke jing yetu ba hakiri aram wat haba ki kristan kila don kampun breu hinrei kim yolat ban shina ne tei ki ying mane wat haba kila apply de ki peu snem syak surkar katba yakini ki mos ki ka mane blei jung ki muslim pat don kam ban apply kadon ke jing nyau ben bat ke jing le siliang yengi ki kristan layatu ba Bangladesh lane ba ka Bangladesh
Kapediang ya ka freedom of religion. Ka jinglaj lo ha ka jing mane. Hinrai kam sya ai ki Kristan. Bakin translate nekin kela. Ya ka testament ka batmai. Ya ki kato kat neki bentang. Neki kentien. Ki bakta ya ka kotniam jungki ka koran. Ki Muslim ki kam yalade. Bahkan nyam Muslim kalong ka jing pendap. Ya kan nyam jiu. Bat ya kan nyam Kristen. Layatu bah ka por ka Benazir Bhutto Prime Minister di Pakistan. Kala syai ki Kristen. Bakin sinai ki ying mane hak jaka ka ki don. Wat la ki babon ki persyaya ka. Hinraya ka senam syajar kandai spa prapu kundai. Lakhang persya da ki jingi ki persya. Jung ki student Muslim. Banom sya. Bagi Kristen kintei mane. Hakiri Arab ki Muslim ki berngem ki Kristen Arab kumne. Ki ong shisen kasngi. Ngin sasdang ha kasngi sejan. Bat ngin sapenkot ha kasngi utrai. Kabamot. Ngin sedang ban penyap nengkong ya ki jeu. Ki bamane ha kasngi sajan ke sabaton. Bat haden mengeladap penyap ya kini ki jeu ha kasngi sajan. Ngin peteng pat ya ki Kristen ha kasngi utrai. Hadu kata. Kedon kata. Kajing terang jungki. Ha kajing yadei. Bat ki Kristen. Ngin penyap nengkong ya ki jeu. Bat hadin kata. Ya ki Kristen. Pol hakorin baar iwei prawong. Namar ngimon bapin omtip. Ko parabangai syapang kata ke jingjinjar jungi. Kabala jahangi ha Asia. Balaban kya yang isi kadai palat ya ke bor jungi. Haduk bengiladu jing kerman. Pol ha ke jingelap ya ke gospel. Lapoi haduk uput jungi jingdu jing kerman. Ngalak kalian tu senam. Ngakan mau badon kini store ini kibalik pek ya ke Jakarta mission sino kumto store haban rimat ki om stet pada ke pet yap baki berngam kita ki trasnong ni ngapa kelan petang badon kabala jah sinong halempoi la don ki pastor i bala pet yap namar bakwa ban yalap ni ke gospel hinrai ngi aingo yo blai ba kam shamla penmong ne pensau lagi haba syukran lengkot ki balang ki jongi hapo kasinon ngimpat daya kendu kita ki jing bat ki jing tunjuk ki ba meding ki jing ki mengingi ya kendu ki long tangkum ki jing pentame ka jor ba ki jing kran hatu ka cherry blossom he berembong dai nomar ba ki penkut hagas ngutrai dia to nginyau ba ki cherry blossom ka deika jing pen hitom ben haba dalade ngi kwa ben lech seta ne ngas ngeu ba kam dan dei
ke jing ne ke jing tenju namar badala di ngi kwa ben lechta ho chi siang ni kendu ki jing le kai sports hakini ki sngi kilas dang ben penlong haki sngi try wat kini ki central competitive exam ki examin ki prepare ka central ka penlong haki sngi try te ben ong na kalyang jungi umlong ben lej ru ka e ban halade ngas ngeu bakam da dei kata ke jing ne ke jing tenju ka bahadu kata namar bengim semale ya keno sneu kita ki jing ne jing tenju ki bak ong no kila ban kata ya ke jing bat ya ke jing long sim jungi sakaway ngam tip kumnongin ong hagabiya day bat kini ki jing hikai ki batmai ki bubun rukom hagabakila don ki bla mi no nakabalang jungi kila mi no nakabalang jungi hato gane ka day ki jing bat ki jing tenju kane kala bandai ki jing tenju ya ki jinget ki jungi ka jing prang ya ki jinget ki jungi wat hagane ru ngimla ban yeng ting mundur halde kumno lada kan wan kata ki jing syak pen stombeng bat ki jing syak pen yap beng kumbala kren hagani shti ke hebru ki kem yo khulong nu samla kentei ne shinrang ki kelan da kani ka sni langbrot ka sni belang nadu khli hadu kejat ki sepelai kat banang mi ki sni kani ka sni kanang terkhong kenang terkhong ka kem hagata gurukom ki yap kini ki Kristan da ka basyusya sop de kisni bat bon hang tu kil kedeu ya kita gijing penstombeng honyi sutu kum kabalang ngimla ben susngap haba ki long yeng long sem Kristan ki kendo ye ki jing bat jing tenju ha gini kisngi kila bendon na ki long yeng long sem Kristan ki bladai ben em ha ki jing rin sem jing bom singan jing dumboj bat jing sneu du jing kerman namar ki jing bat jing tenju ka bakila dei ben ye kendo na kapor syukpor ki jing kila benlong na kadau jung ki jing pang jing stom jing dok jing kerdo jing bom ya sutu jing mod jing ya pat jing ya pra jing ngop ha ki jing di ki sneu jing ngop ha ki jing sneu bha bathala jing pen sarwa kai ya kapor jing bom le thikna ya kano kam ka jing bom don ka thong ha ki jing im bat ki wei hakisnem ki balalek no bat hadu unta ki don sibon ki para Kristan jungi hangne hari India ki baladai ben yaj lamba ki jing kendo ki basngeusi ki mat ye ki jing sya tombor ki bakendrei ki jing persya ye ka balang bat iki kam jing syakri jungka ka jing persya kami na ki babun pai jung ki wei pat kinyam ngitep bakarti jung ka ri India ka ai ka jing lajlo ban syakri kat kum ke Indian Constitution on the freedom of religion lakat taru ke jing tombor kadang yaija
Ki bebon ki yaro ya ke jing syakri jung ke balang. Hakaliang ke jingkot jing khia medical. Hakaliang ke jing nang jing start education. Bat hakaliang ki kam syakri pajba social work. Hindrai ka kabaki persya bat kim sneu tunat hadu mta. Yo ngialap ben kela Kristen yiki ke conversion. Bat ladale ya kata ladaki olat kip niap kela. Ya ki Kristen. Kadai kumbu try Yesu ong. Ki syakri kim long ki bakam krau yo kunra. Ladaki la pensitom yang ngau ong. Kin pensitom ya piru. Deng ki jing bat jing tunjuk ngilak ban ong konong hikai mem su nyeu yungi benginiam hato jisu su ngap jar hakas nem syajar kendai spa prap kundai layatu bekupulet han Nepal kila tombor ya kowe ke balang kila syo yo pastor bat iki bon ki dekhot jung kabalang bat layalam iki syaka tempul Hindu da ka penbor bekin mane ki blai tau ya ka lok jung tau pastor ka susan la set ya ka hapetok hakapor begetang armet ki para bengi Ladang itip ban ngisutu baka balang ka donap den jugi sni jugi jing bat jing tunju. Ladang mangi ki belong ki dekhot juga. Ngim ya sutu jing mod. Ngin ya per jing mod. Bat ngim ya teli ka balang ka la ban pral khot khai. Miladai ban ong prang syu yang ya trai. Haduk bangin dalong janai. Prang syu yang ia try. Hadu bangin dalong jenai. Kabalang Smirna. Hakitab jing penpau. Kaya sakhi hadu mentaya ke jing syak pensitom juga. Namar ke jing ngej bat ke jing iye yu jiskures. Kabas ngau tenat kalong bakane ke balang. Kalaj na ke jing syak penrem. Bat na ke jing syak kentok sneu. Wat hapadeng ke kum kata kepor. Try Yesu ong. Ngatip ya ke ke bapalasya. Bat ya ke ke bapan sasyaru. Kat bau persyado bisyan. Unang pensitom kata kilanang yubi. Kat banang penkordet yiki kata kinang krau haki jingay. Day nomor kata ke don ke jing ong. The cross church is the fragrance church. Kabalang kabasya pensitom beng. Kabalang kabasya telian. Kenang ubi. Kenang ubi. Kidon kibaong. Banginom laban pendu ya kabalang da kabah pensitom ne penyap beng yaki. Reiki ong da ka besok ngila. Ban pentron ya ka balang. Lada syu ai laj loj ai laj lang ya ka. Ka balang ka besyak stom. Ka balang ka bekenduk jing kanang ubi. Kat ba Kristan Smirna kinang syak penstom. Kata kinang jan syublay. Kat banang teliat kata kijing ubi kanang tiang. The more the church is crossed, the sweeter it smells. Kat banang teliat kata nang ubi. The more it hots, the more it runs to Jesus Christ. Kat banang penstom
kata kenang mare sajan jung keting pena para bangai be na ke jingmong jung ke balang hasmirna ke jauh ke jing ubi jung kres syak pertai Jisu kular ya kene ke balang tolong pa ke bayai ne hadu ke jing yam ban ngam aya pa ya kata ke pensengat jung ke jing yam ngai baro nangi kibalawan syekne ke jing seng sinot bat kibadonru halaki jung kibalang kum kita khot jung ke sinot ngidon ha ke jing perkhat lupa sepang kata ke benang kupa jungi udon hangta nong pen im jungi udon hangta kayeng jungi ke don hangta kajing im jungi ke don hangta bat kajing long trai snong jungi ru kalong hangta hakis ngi jungi jing bat jing tenju trai jungi ru udon lang hangta trai udon lang hangta to ben penkut nginirwai kan wan kesengi bertunjuk mah tu Tony Rwai tu gusyong kan wan kesengi batenju saken yat ya no don captain but yong no don no see to ban sneeuw toe kapo mensen jong ban pen long ha po ten right ya ablay to I ban snil and sin your ban oh Doblen kerku yang ibaro, bat ya kesinot kejung ibaro kawai, na kebentak keburom kejungu, amen. Kum kesinot hagin kejan mit. Ye penpau ya kajing sengu sikadai ya pi pastor ya kabai pila sei bat ya kabai pila penpau ya kajing mut keberi kebadon hagan ke subjek ha kabai mangi lang baro kibala yo sengu ya ka
ngi sngotu ya ka jingmot ka badon haka ka balang ha ka sngi jong jing ba ka jing tenjo te hagane ka por ngim don kano benong ya phi dan rei to blei undon ka lembar phi ko pastor nong plang ha ka ba pinang yo ka met ka bakoi ka bakhia ha ka ba pinang la shu ban ya no senyang ya ki kam mar ka jing shakri ha po jong ka sinot ka jong he blei kur khu ya phi blei kur khu ya ka khubor ka ba phila sam bat ya ka ba phila bet apdeng jongi te hagani ka por nga khot yo secretary bat kumjuru ya ka reception committee ba ken ya ka jing penna ka badon kam Ngidon ban pensngau ya ka order of service bat ki jiseng ki bangin yo la shai hakapor new buje min step kandon ke jiseng sakramen ya ka ba sapnia de moderator jongka senat iban yalam hi ha ka jing pen pule na ktien ke jong blai bat bu jing duai pro pastor JS Khathangma ki teman besan bat pastor kiba la pen kas do ba menin kala menjur ban ya rap ban ya sam sakramen ngan pule ki bat sobha ban sngam ki teman besan o matlai mo shenrang m umba edb hs pamshong ti walang EJ Renshan, NN Trang, Dexter Maupnyang, Balajit Kamden, B. Sinclair, KJ Soktung, KP Mujai, K. Shadab, JS Karluki, Propastor, Tensing Nongrum, BN Senliang, B. Nongplang, Don Cooper Karluki, but K. Supervisor, Reverend D.V. Mukti, Reverend B.P. Trang, but Reverend P.B. Kini kilong kinong hiarap ban sam sakramen. Kap order of service ya ka jingiseng ko ba ship hosting jingseng patba ban yalam mi ka jingruai penhem mensiam de Kamaubu Sarikrai Presbytery Union Standing Choir. Iban puli ju bat duai gani ke jingseng de teman besan iam pengrom kandon ke jingsam ya ka award Rollinson Award bat Dr. Didi Lapang Award. Nyok rui ke jing pensngau ya ka statistik jong snem arjar afusau ya ka ban pensngau de statistician jong ka senat nong kren agane ke jing seng Reverend JM nong plu en lum ye ke jing aingu ban ki koya ki ban ai agane ka por belum jing aingu ki long umkat Junior Sea Society RBCF Shillong Maubu Sarikrai Presbytery Union Standing Choir, but Ribhoy Shatay Presbytery Union Standing Choir. Kini kilong kijing penbait order of service jong kijing seng kaba shipho shiteng. Kini kilong kijing pensngo nakaliang ka office jong kasena. To Reverend Moderator kidon ki jingpan banana kaliang jong ka reception. Te nakabenta ka Ribhoy mingi Presbytery Union ka choir ka jongki kin sngobhaban lej ha ka house number ka bapra ha ka ying jong imastar kambha shadap. Te don itrai iban up yepi but ban yalam yepi sya ka ying ka bapide ban lej. Te ka
kerdam si society kan lek ha ka house number ka ba shispa arpusan ha ka ying jong iba menjur matlang te pin sungobha ya ka ban up ha ka jaka ka ba pipidon ki try kin wan shaw pi bat banelam shaka ying ke chongki ka jesang sakramen ha ka singi ka bala shai kan long hang ne hapo pandal te nakabanta ki delegates baro ki bawan ra ye ki kali ki jongpi ka jingkerpat kalong bala dalong ka bala pin ngobha ban penyang ye ki kali ki jongpi hang ne hi hapo kamadan hang ne ka ba long jesang menta bahkan pensuk nakabanta ka jongi bahkan namdon kanu ka jing blok lane kanu ka benta ka banwit hakalentiyat namar ngi snothu baka lenti kalong kaba kim kalong kaba khamnia hangthia rom ta namar kata ke jingkerpat kalong lada long kabala pin penyang hakarukom kaba dei karukom kaba biang bat ba kiwei pat lada kamdon ngamut bonong lada kamnyam sya kiwei pat ki parking ngila ban thep pat ya ki pat ba ki bawan jesang hakasi kabal shairu hangne hapo kamadan snong te ka jingkerpat kaba kerpang kalong nakabenta jongpi ki delegates lane ki trying ki trysam ki ba don ye ki kali ki jongpi pinamla shu ban penyang ye ki kali ki jongpi ha ki rut surok lane hakanu kuno ka benta ka ba penwit ha ka yat ka yang bat khamtam nakabenta ka sing ka blasai te laj no kitu ki ba don ya ka parking ka ba biang ha ki ying ki sam phila ban bu ki ba don ye ki jaka ki ba biang phila ban bu ha ka jaka kaban namwit ya kaban lek banwan te ka surok kaba nakam ta ka singi kabala shai nadu ka por phrabaje kannam don shu ka jinglet ka jingwan habro artli ki lenti ku mangala dap ban panbana te hnrei kan don no tang ka wei ka lenti ka mut ka wonwe ka ba phila banwan nang te na po ka snong umtung ka ba mut nang te na ka lat kerdam kalenti ka ban let sakardam bat onda pilapoi hakasnong umtung pinlat no banwan sakasnong umket bat kani kalenti ka bami sasnong ngamut bonong sasnong soraman ka badai ka snong bohirombong kandai ka lenti ka ba pinmi onda kalawai ka jesang hakapor janmit kani kadai ka jingkerpat ba pin ngobha ban ya thulam ya ki bahing ki basam ki lok ki jor ki ba don ya ka jingthmu bonwan sa ki jesang haka sngi ka balashai bat haka ju kapor haka ne kapor nakabenta ka kabalang lumdait khla bat kabalang nong perdat ki temen basan kin sumha bani kendo yang hadin balawai kene ka jesang kadon ka wi kene ka kot jingruai ka bangiyo bantam nang tei ka kerteng ka jong ka balatho hang ne ka kot jingruai ka dei Iblus sibon nam sau nakabalang sokwai te kiba ja kiba dei ki try jong kane ka ko jingwai kin sngobha banya kendo yanga kane ka dong ka jing penbra nakaliang ka reception blessibon ngila pois ka bawai no jong kene jing syakri jongi baring ai khuble ya baro ki baya simenta ha kene por to ble kurkhu ya jing simenta ki jong pi ngin ya penwai no daga bangin yerwai kan majurwai ka balai spa san phusau hymn number 354 hadin kene jing ruai ngasubhaban khot ya Reverend Kepi Masharing belong Senior Executive Secretary jong kasinat jongi main pelayangi dari jengkutku penwai silanter balunung peniem ngas ngusuk ngasyam ngobha ngini ruai kada majir ruai ka balaispa san peusau Silanter balunung peniem ngas ngusuk ngasyam ngobha
dalam ukir udah jing sujud kapling bayai say day hande bangayoman natin pa ngamku slay ringkat pagcin suken ra natin pa ngamku slay ringkat pagcin suken ra Enterlen tibun kiting ma patluno ben imnayan Dhamma ulong basisha abdeng ki eryong punjan lagi jan batakin gershan kamen sim rugas kuslian tema uban lambanta adu bandalan silyam tema uban lambanta adu bandalan silyam silenter jing imbaropan ugat no jing ipaslen jing jatan yaga ukulan agayin shomne shate hangtahan gijan mapenai bacing klen syakir tabang tang yakan dengan yai riwan lenter pakungan yai sam tang yakan dengan yai riwan lenter pakungan yai sam Blay ngihun ngisuk bat ngikeman ban mi no naganega jingiseng namar bamela kerku yingi pentikena memendang yai kerku kerpang yau syakri uberit ujung me badeka sinot ke jung me haga lenti ke bangin nang yai nang ne syakmat men ai hangi ka jing iet ka bom don jing kut shu ka ba mi nau blei pa ka jing ai bom don jing duna shu ka ba don batu blei kun bat ka jing nang yai trei bom la batai jong umen sim khoi kini ki jingker ku kin syong sa bat ngi kumbakla long hakanin hakamenta bat syadu ki artaba ki bom jukut syuru Amen.